Uba strong pillar kharjana ukurtong ka Voice of the People Party VPP ulwan bantep kerteng iladi hak arphnai trek klalungkot archa arpsan lembat ki weipat ki kertong ka party HSBT Mauyong nak benta bani aireng hak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na mokhar penthorom khra constituency hak jinglai thep kerteng loi kendo bad MDC bamenta kati constituency katau ba pensingan NCM hak babaro arngot kilai khublai bat biria markliang wala ki dei bani habikhun persya uwei pan uba strong dei bola pau kilat pthai khubor bu pani tiket VPP bani khun na jayau henrei uyo pat bani khun na mokhar penthorom khra yak ba uba Edelbert Nongrum MLA ko VPP na Shillong Not ka MLA constituency ka kontop ikite ki Arli ki MDC constituency ulapan pau ya ka jimbom stunat igarai ka state election committee ka party henrei bakran sikila pthai khubor hadin ka jingwan thep kerteng uba strong la phla bu apply ticket na boro Arli ki MDC constituency kata na jayau bat mokhar penthorom khra ru kumju bat penpau bu hon ya karai ka party ban pha ya khon yu na mokhar penthorom khra halo ka jingknyum ba Edelbert Nongrum ya karai ai ticket ka party na jayau bat mokhar penthorom khra bat lese yo mai ka jingkrshan ba strong lo ong bu MLA dei bodan ka party bu community bu ai be ka jingkrshan namar ki ai baro kisong ha karai jo ka party Hajingshan ka party ni mnani bat ha ka bede ba kata tiket ka beng ngapoi setero kamdan ni namar ba nangahi ngala apply both side jangka constituency nak takadaw ngi ha ka jing start jangka party ta kai party ka ibet nga ba ni khon nang tai ta priang ni ka jing pha jangka party karai jangka party ma kesi kumu ka jing MLA pat u ai ka jing tersan le phi ne kumno pat hak dega MC ya hadu mentahi nak liang MLA udang dan pat ni party bat nyempat yo kan honohi na kaliang jungu dai hadu mentahi udang sabar ni bat unia dan bat ngi hadu kan no pisos kamle saban job nagati ka mokha pentham khrak no namangi iba i phiap yo khun ru i sitting MDC ba kata kata gaji sisa ha ka bang hab yo khun sisa yo iba pian sim iba sitting siam ba anrei gaji kerman kumbai laang ba dani ma ni mi hi na ka party ka bagi pai ba la phai khman bat idan gaji kerman bat boy sakta ka thong ka bang yang Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya